Padona Hospital, Bad Kumjuru, Edwin Marngar, Bainio, Kachingo Jinkia. Duain Abinda Piralang, Piratlang, Balang, Melarisha Balang. Duain Abinda Elsie Mary Karkongor, Duain Abinda Bala Pinhun, Simli, Nagabinda Kachingo Jinkia. Quick number Laispa Laikusa Laispa Laikusa Nyngkong Lait-ïa gijing tumu jongi baro how Jesu ha kanege Eucharist Bakhuid to ina kar party o Jesu ben Taïew ben Bakhuid ben kia ya ke bapang ke bashitam baro ngi bu ya gijing tumu jongi lemba u Justin Mater ba ka jing ni jongu Jesu kanang sutir hapo jongi nginang ya beteng ben duwai na benda ka inner healing retreat ka bangin stang ha kanege sngi thodi na benda bara ke bawan chimenda Bakin your mad, a jing koi jing kia, met bad men see. Ha kerteng upa, badu kun, badu men see in Bakhuid. Amen. Kajinga e jungo try jungi Jesus Christ, but kajingi jungo blame. Lem bad kajinga silok jungo men see in Bakhuid. Kindon, ring card but pi barro. Ring card but piru. In sangesh por ben kuslai hala kadonur kamensiam halor ki pop baro ki pangile leze bunsin kumbangi snap na ka gospel ngi kendait ya Jesu ngi kendait ya ka jing khorjum ka sur ba sawa hapo ka donu jungi leze ngi penyap ya ka jingya te plem jungi na ka ben hiar na ka pop bat ngi penim ya ka jinglom ba suniu bunsin bat ngi pengsan ya ka pop jungi bad ngi jingai na Jesu hagane ke limmat tongin kuslai halor bahara ki pop kabang ngi jumlin banle lesengi tip ngidang im ha ka pop bat ngi tip ya ka jinglai jongi kam yahap henrang ngi shu pengsan ya ladai bad ngi persyang ban buri ya ladai na Jesu tongin karpadi Jesu ban map ngi ban side code ngi Jesu be map yangi side code yangi dagas namba kardor ka jame nga pla au play badan board baro bad happy ko himen ko para bangale pop shibun e dagi jimpar khat dagi tin dagi kam dagi jingle klet daga jingle para janga daga jingle para janga daga jingle palat bakarab e janga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teisoti Yaki angel bat kirikoi, but ye pi ko himmen ko para, when the wine gabinda jonga, how try ublay jongi, ublay badan bor bar winis ne yangi, but in dala map igi pop jongi, when yalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Dragon rat go play, is yangi, dragon rat go play, is
Strijkendraad koble, Isneyangi. Strijkendraad koble, Isneyangi. Cristo Marco Christora, Konong penim journey penim yangi. To ngenia duwai, ibu ikajing dumo shimet. Ngiduai na benda kiba pang kiba shitam, don kiba tiapang haki aiziu. Pangiduai na benda kajing koi jingya halo jangki. Duai ro na benda ka inner healing retreat ka bangin stang ha kanega sungi thodi. Baro kiba wan shimenda kiba ikarteng. Kabor jisu kan trai hapo jangki. Ban pen kudi ki ha kajimur jambarakat. Badmen siem. Koblei me uba lemba ka jimbi janga dimpana melahika yawu mater Justin Bakhuid haka rukam bapela ya ka jingtip bakardor tam yawu Jesus Christ to ai hangi lemba ka jingya side lem jongu da ka bakentai ya ke jing pentame jangi jingi kai bakala ngin yo ya ka jing scam janga jinge da utrai jangi Jesus Christ kun jame uba bat sen sha rengkat bad me ha ka jingelang kawai jang men sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing puli na kashiti ba jong u Petrus Bakhuid. Ko ba ai ba en penroy hapi ya kajing ai bat kajing sok ha ka ba ito ya ublay bat ujisu utrai jongi. Kabor blay jong u kala ai hangi ya ki ba ro ki bayadei ya kajing bat kajing riblay. Da kajing ito ya uta ubalakot yangi sya kaburam bat kajing baha jong uhi. Da kiba ula ai hangi ya kajing kular bakordor bat bakrau jong u. Bat kumta daki ne pila ban pet yap na kajing pentut kabadon ha kapertei na kadaw jong kajing barai. Bat ba pindup kala long kinong yok benta ha kajing long blay. Na kani kadaw to ya let ting ban kershan ya kajing jong pi da kahok bat ya kahok da kajing tip ya kajing tip da kajing sinshar lade ya kajing sinshar lade da kajing ne ya kajing ne da kajing rublay ya kajing rublay da kajing le sebun shipara bat ya kajing le sebun shipara da kajing kaktien jong utarai. Isango yaulay. Pagasam kandai puwe nomba nyo spa nyo punyo. Nyo spa nyo punyo. Dry Nyngkong Nyngkong Nyngkong. Jakari makaku kajunga belong ublay junga auba gashanya utabashong ajiyara ublay kapnek masapojing yadaw baron bor baro I should try who can run.
Jag kurdem allar sin tlivad hos din star. Men ju råd och jag ju trän vad jag går. Abba mig kort kan belai na jingma. Jagari bad kakut kajunga melong blejonga au banga shadia. Aga jenjang yang kombat me bakot yanga mamen penni ngan saben jalan jingim jombe ngan penni jing penni kajonga uram mukba kun baru mensim bakun bagara yai long naga bamen Nyngkong jubenta bajunom lajunom jagari bad kakut kajonga melong blejonga au banga shania. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mami ko Chris milong sa kibayay ne, ukun maningkong na kibaya. Mela ijengi, but mela sajeng ikipop jengi, ragas nam jongwe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utrai undon rengkat bepim. Rengkapat piro, Kajing puli naga gospel Bakhuid katkum Markus. kaburam ame kutrai. Ujesu la ong ban ulastang ban kren haki lingdo ramba ki start ein bat ki temen ki san da ki parshi. Uwe ubriu la rep ka brizo wai. Padula bu ka jingker saudong jengka. Ulati tliu naga benda ka kor kem so wai. Padula te kaying apira. Nangda ula ai wai iaka haki nongrep bura. Padula leit no shakaway pat kari. Haba ka iyom so kalapoi. Ula pa ia ushakri shaki nongrep bura. Banshim naki yala kabha na kabri so wine. Henry kila kem ya u shakri, but kila shaw ya u, but kila pano ya u tele. Ula pa shaki sa da uwe pat u shakri, te kila pin mong ya u nakakli, but kila pinjaburam ya u. Te ula pa sa da uwe pat u shakri, but ya uta kila penia. But kila lekum ju ya bun ki veipat. Don kiba kila sho, don kiba kila penia. Udon satang uwe ba unpa ukun tap men siam jungu. But kadu kadwai ulapa yala ukun shaki uong kinburam ya ukun janga. Henry kita ki nongrep bura. Kila ya ong paramaki une ulong unongio pateng. Iangin peniap no iawu, but kajingya pateng kanlong ka jongi. Kumda kila kem iawu, but kila peniap iawu, but kila bret iawu shabar ka brizo wine. Te uta utrai ka brizo wine unle ayu. Unwan badun peniap ya kita ki nongre bura, baduna ya ka brizo wine haki weipat. Hato pimshim puli ya kane ka jingto. Uta umau ya uba kinongte kila kintai. Ula kerlalong umau dong jong ka ying. Kane kalong ka jingle jong utrai. But kalong ka baperla haki kumat jongi.
Te kila wad lad ban kem yawu. Henry kila shating yawu paid ba. Namar ba kila tip. Ba ulayatu kanang ya kaneka parshi persya yaki. Kumda kila ino ya u bad kila late no. Ka gospel jong utray. Kajira ya make Chris. Kohiman ko para ki jimpule baro artili ki kot ki ver yangi ban puson jiliu halor ka jingim jongi kungi kun kristan. Haba ujisu la karen halor kanega brizo wine bad ya ka jimpen kre ya ka brizo wine nangta ka jingaiti ya ka brizo wine shaki nong tre bura bad ki jimpa pet ya kita ki kam jagi ujisu mood ula pen kamti badun sa pen kamti ya ka jingim uble hapo jangi ka jingim mensiam jangi bad un dawa ya ka jingkein halor ka rukam mangi im hakane ka parte bad kane kalong ka jingkwa jongo jisu yangi ni yosngo uwe ubriu ula rep ya ka brizo wine ulang uble bad hakane ka brizo wine uble ula palai yangi kumno ula palai lemba ka baptisma ngi kerlalong ge dekon kumki nong tre buddha ka baptisma ka pelong yangi ki nong tre jong kane ka brizo wine nangda umbat pen kod henry ula kerkut ya kane ka brizo wine kanamba ki jingsuniu kanum rongshu yo jia ke wan kano kane ke bammen kinum laban tata kane ke jingkar kut kalang ke jings jimpla pop sakrament de jimpeniasuk kabalang ka kerkut yang ibarabor da ka sakrament jimpeniasuk kanamba ki jingsuniu kimla ban bit yang ina ki posha ki por kadon ke jingma hakama jangi ka sakrament jimpeniasuk ka pelai ludi yang ka kerkut yang nakaban iyo bor ya ubammen halo jangi nangda ter kak tino bleka ang uta utray ula bu yaka haka kendo ula ti jiliu badula bu yaka kor kem bad lemba ka kor kem yo so wine haba ni utray ubret yaki so grape hapo kane ka korkem kami umso kabamul kadba kinigi so kila bret ha kane ka korkem kadon ga jinkinia ka jingai tilut ka jingshashito de lemba ka jingshashito lemba ka jingai tilut lemba ka jinkinia kini ki so grape ki kalalong so wine ki kerlalong umso wine kabamul jinkinia hangne kalong ka Eucharist Bakhuid ka korkem ka yang nagabenda ka Eucharist Bakhuid nangda ula lekom no ula penskem shushu lemba ka mot ba ula te apira jaka apira kane ka kran shapanga sakrament jimben scam bad ka jingdon jong mensiam Bakhuid man kapon kane ka de jinglong jong ki kristan uble upa ula penkre na dong shadong jong yangi yaga sakrament menda hakaba ngi im hakaba baptisma balong ki kon jong uble daka ba pen koi na ki ponsha ki por lemba ka sakrament jimben yasuk daka ba pediang kam bunsin ya ujisu haka communion ba koi lemba ka jinkinia ka jongu ngidang penskem shushu ya ka jinglong ramba jongi daka sakrament jimpen skem badu mensiam ba kodu hapo jongi ulong nanga pira yangi barabor ban sumar yangi na ka pop na ka jingsiniu ban pensha ya ka jingmo jimbarakat
Hadin bang ilayo kat kane ka jinga e ka jingor ko menda kane ka de kamaram jongi vai pai vai ban pin mi so ban pin bai ya ka jing trai shitom jongi shau u ble hang ne ngitip u ble u pa we hadin we pat ki shakri ban pin kan mau yangi ni don ka jingit kli ban pin pai ya ki bainong jongi ya ki so jonga jing trai shitom jongi lemba ke jinge jongi lemba ke jing trai shitom jongi lemba ke jing sha shitom jongi kalade ka kamaram jongi ban pin bai hau ble henre kai ka badang jia hang ne kalong kilastang ban penyap no unongio pateng uble ulong utrai jonga brizo wine henre kadu kadwai kade ka hok ka sort but ka bor ka itiar jong nongyo pateng bandawa nangi yekiso omde ublei udawa henre ude ujisu unongyo pateng un sadawa nangi yekiso jonga jing treshitom haba uble ujisu uwanshangi ngi pat ngi lekomno ngi peniap yaw ngi kentai yaw ngi len yaw bale ngi len bale ngim kwa ban imshu haka taka jing dawa jungu Chris namar ngim shim kwa ban penbai ya kabainong ngim shim kwa ban penbai ya kiso ngi kwa ki yalade ka jing kwa brai ka jing sngal pa jong ka parte ka pen klat yangi ka pen bij yangi bat kat ban nang sha pen bij ngi shim ya ka jing rai ban em klam jizu ha ka jing em jongi Badlada utur pala dakas jingsawa jonga sur jongu lada utur shajan yangi ban pan yaka hoka sort nangi ngi pat ong lada pitur shajan yangi ngin peniap yame ngim kwashu bamen tuklar yaka jingkwa jongi kane kalong ka jinglong jongi kristan ha kane ka juk ka bamenda kila yolot na dong shadong kila yolot ka jinga kila yo lut ya ka bor jongo bale but ki tre ha ka brizo wine jongo menda da ka ba shong da ka ba bam ya uso jong ka brizo wine ni chim ya ka jingrai ban peniap ya ujisu kumbangala ha ka bastang jong ka mas ni peniap ya ka jingya tiplem jongi na ka ban le ya ka hok Ngios ngo na ka jimpuli na ka shiti jongo Petrus Bakhuid ula ang ka jinge sha ka hok sha ka jingtip ka na ka jingtip sha ka bor sen sha reality na ka bor sen sha reality sha ka jingriyo bale na ka jingriyo bale sha ka jingyai ne na ka jingyai ne sha ka jingi dia ke para kane kalong ka benda ngi pindu kabon ki kristan hagane ka juk ka ba menda kidon tanga jinge Kim don shu kano ka hok hakopo jongi. But kipenban kipeniap iki para. Kipeniap iki para, kipeniap iki himen. Kipendo jingsuk jongi ve. Ki tuklar iki jingsuk jongi ve. Namar bale ngi kalalong ki nongtre bura kalamakor. Ngi kalalong ki nongtre bura baapta ban peniap iya ujisuhi. Habang ile kumne haki inga sem jongi haka imlang salang jongi ngidang penyap yo jisu ngimdon jisu shu ngitat na jisu but bon ki brio bon ki kristan ki im kumne da ka ba penyap da ka ba pep ya jisu da ka ba perkat ladangi penyap ya nongya pateng ka ba mut kabangi ongi penyap ya nongya pateng ngi sange ben kongu ya ka gospel Ilas na ya ka gospel te mai. Ngim don jingya te pelem shu. Ngi pensan ya ki kam kabang ile. Ngi kemen kadba ngile kano kam. Ngim peshu hato ujisu dawa nangi ya ki so jonga jing treshitom. Ngis ngahun ya lade. Larang ilaban pendep malumala ya ka jingim chongi. Don ki bon ki kristan ki pendep malumala ya ka jingim chongi. Henry kadu kadwai. Ngi haban sauto kalam jisu kalam mau ngim don jingim syakama ngilaban pingsan ngilaban keren ngilaban keren saro ngilaban yasila persya ngilaban perlong kikin hulajo
Kiban kershan yangi hake imlang salang. Habang ilay kano kakam bakalamakor. Henry kine baro kinum kershan yangi. Kinong tre bura kilaya sila. Kila perlong ke kinhul lajong. Hapo ki ingasem lese. Haka imlang salang lese. Haka balang lese. Henry ki jimbun jong kini kinong tre bura. Kanum kershan yaki. Bandup pingsan yaki kam suniu kabakile. Kasur jong balai kan sawa. Kasur jong balai kan pingsan. Kasur jong balai kan bishar. Unongnya pateng unum iap. Wadlada ngipen iap iawu hapo jongi. Unongnya pateng ujisu udang im. But unsa ap ban bishar yangi. Halor ki kam ki bangile. Tongin puson halor ka jingim jongi. Ni long kerstan. Handai hadu kat nong ilang kerstan. Jisu be'id kerku kardo yangi. Penslay yangi. Kampensya shushu. Ya ka jingkot ka jingwer jome. Ngilong kerstan. Handai ngilong kum kiniginong trebura. Bakin dait ya me. Namar ka jing sngoba. Ka jing kamen shipor arpor. Enyaro ya utrai Jisu Kris. Genom la genom, amen. Ngin plai ka jing eid ka jongi. Ngangit. O play upa badan bor baro. Unong tre. Try jongi. Yang berlakunan si Bakhuid. Yang berlakunan kemaria tesuti. Yang berlakunan ben popon Dios Pilatus. Lasanar panayaw. Ulayap na tepyaw. Ulakya siya kibayap. Hagasngi ka balay. Ulamipad na kibayap. Ula kiyo siya beneng, kusang siya kamono play pa badon bor baro. Nangga unwan pat dan bishari kibayim pat kibayab. Ngangit hau men siyam Bakhuid, haka balang Catholic Bakhuid, haka jingya silo kirikoy, haka jing map ikipop, haka jing mi pat kadot, daga jingim bam chikut. Amen. Lais pa niya pudriw. Lais pa niya pudriw. Simen sim, o Jesu Cristo trai, ira amigo para dinaio kugawai, ilang o Chris, levantelya da gorjing tenju, banlong Paya duai ko hemen ko para baga jingina jonga barjampi. Kalong ka papidiang kun hau blay upa badon bor baro. To try pideng jingnya dikiksi jongpi nakabanta keciro kakurama kerjeng jongu kecimunto yangi pada kapalang kukui jongu baro kuwei. To ai ngi karpart ko trai bangin lenium hakerukam kababit babiang. Yaki nege jingmaya. Yaki ba u Justin Bakhuid. Ula yada da ka jingslur bakrao. Dau Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon renka bat pim. Renka bat piro. Token tiu yalaki donut. Kentiu yaki siya utrai. Tongin aingu ya utrai ublay jangim. Kasyong hok bat kadei. Da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jim penim yangi
Haman la ka por ba ka jaka banai ngu yame ko kenran ko pa Bakhuid ko blei badun bor bad bam jikut namar kasnam jungu Justin mater ya ka bala ple ben pla ya ka kerteng jame ha ka ba perto bud ya ukris ka pen pau ya ki kamba pla jame da ki ba me penjana ya ka bor jame ha ka jing tala jami bad me pen klain ya ki ba talot bor ben sakiyame lemba utrai jungi u Jesus Christ bad namar kata rengkat bad ki bor janga bene ni yai mane yame ha ka ne ka perte da ka ba perta shi junam shakaburam jame Bakhuid, you try, Bakhuid, you play, keep on, bang, backward, take it up, back up around your way. Rayo sana shatro, Rayo sana klemkul, Rayo sana you play, you know. Yaro you tabawan, agagurteng utray, bang backward take it up, back up around your way. Rayo sana shatro, Rayo sana klemkul, Rayo sana you play, you know. Kohiman ko para tonginang so tu shai kadar ya ganega jing kor ka jungu jisu ha ganega yukirish Bakhuid tonginang kar padio men siam Bakhuid ben hidyar halo jangi banam penjanai shushu yangi da ka ba so tu ba utrai undawa nangi ya ka bainong ya ka jing trai shitom jangi ngim laban burina wu ngim laban kentai tiawu ngim laban len yawu ngim laban penyap yawu namar kadu kadwai ngin iya ka ma chungu unang bishar ai bau men siam Bakhuid bena pen slash shu yangi sha kana ga jing sautu dashisha melongo Bakhuid kotrai katamei jong ka jing Bakhuid barom namar kata ngi kar padiame to pen Bakhuid pen gandang ya kine ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya o men siam jame kum ga jer halo jangki bakin kalalong yangi Kamet bagas nam jengutrai jengi u Jesus Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu badaka baingu yame ula kedia yavu badala ai halage sinran u ong. Toshim batobam na kane pi baro. Namarkane kalong ka medjanga yaka benaiti naka benta jumpi. Hakaju kiru kamendala la yabam ula shimya ka kuri badaka baingu biang yame ula ayaka hala ke senran u ong. Toshim bato dina kane pi baro. Namar kane kalonga kuri janga snam janga. Janga jutang batimai bad bam jikut. Yaka bayan penmi naga benda jumpi. Ba naga benda ki babun. Naga benda ka jimap yikipop. Toleya kane ban kan mau yangam. Kosnam bakardor jamu Chris. Ta Bakhuid yangi. Bakhuid yaki men siam hadin Bakhuid. Bakhuid kia yaki bapangi bashito. Yada yangi na obame. Ka jing maya jong ka jinget Katasin bagi pamdune upo Pat ngidin agani
namar kata ngi ke ba penmenda ya ke jingia bat ke jingmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngu aidem namar melanyu yangi ki ba bit benyang hakama jamme bat ben shakriya me da ka bas nge verit ngi karpad yame ba ngi ki ba yo binda hakamet bat ka snam ukris ngilong ki bela penyatli kawai da umen siyem Bakhuid token mau ko traya ka balang jame kabala priang hasatala ka parte but to penjanai ya ka haka jingi renkat badulio upa Bakhuid jangi wilbet bishop jangi but baru kilingdo but kirinium token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bela yotia da ka ba kermen ya ka jimmi pam iraken mau ifada gaspar walang Padia baro ke bela klatno haga jingis ne jame to pediang yaki shaga jing shai ka kama jame to isne yangi baro ngi karpad yame barengkat bat kamaria teisoti Bakhuid ka kami jango belai u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Justin u Martyr u Francis disease Bakhuid bat baro ki rikuid ki bela pen sobha yame pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bindalem haga jingim bam jikut But bangini Robert Pindon Burame me, da ukonja me, o Jesus Christ. Dawu lembadu badhavu, kallang hamayo blayo pa badon bor, haga jingelong kaway jangomensi im Bakhuid, barro kuburom bad ka jingero, junom la junom. Amen. Tungin tuwai nagabenda para ka jing tumo ka jing ang nujangi bangin ang jan bar Jesu bangin ang tuwai nagabenda ka jinga bangin lang kum kita ginong lebura bam pinbay ya kabainong jang ka jing tray jangi bangin ang tristom bangin ang yo jinga in tuwai ru nagabenda ka inner healing retreat ka man stang ka singi toding babara ki bawan shimenda kinyo ma shisha ka jing light luit na ka jing pang ha ka jing mojim barkat ka met ka part ka men siem baro kawai kopa jangim Bahabeling kalong Bakhuid kerteng jame kanwan ka ima jame kalong kamon jame hakendaw kum bahabeling tuwayang iminda ka jimbam jangi kabahala kasni batamap yangi karangkang jangi kumbangiro ni map ikabeles niyo yangi padibatialam yangi siya ka jimpan shoy andray tapalait yangi nakapasiniyo topalait yangi karpad ko try nagajing siniyo baro hagajing spoon jame toy jing suk jing sign hagis ngi jangi Knamba daga jingara ka jingis ne jame ngilai bara bona ka pop bangin yo jingeda na ka jing jinjar barra kadbangi dang ap kemelendi ya ka jingkermen Bakhuid bat ka jingwan pa jungunong penim jangi u Jesus Christ Namar ka jome kalong kaima ka jome ka war ka buram menta bajinom la jinom Kotrai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jame ka jingsuk nga ihapi ka jingsuk janga nga ai hapi wat pedi ki pop jangi Henry ya ka jingay janga balang jame, badha ka jings buon jame. To ay haka ya ka jingsuk bad ka jingya tali kaway katkum ka mon jame. Mamay uba im bada basan siya, junom la junom. Amen. Ka jingsuk utray, kandon, bada bo rengkad bad pim. Dab da ka jingay do Kristo ngini ay markalia. Hakami ukun lambro jango blai. Hakami bakit naga pop janga parte. So kito ki bala kot shaga jingka wai jango ukun lambrot.
kan rat ngam long pai song ko men ru ko be yeng chunga rei so kan ka ti men sim cha ka sakia spotlight. Try Jesu. Gets no go ya me nagaminda ka jingai lad yangi. Banyalong kawe but me haganega Eucharist Bakhuid. Lembaga communion Bakhuid communion mensia. Jesu benjanai shushu yangi. Ben so to yangi. Yaka jing kot ka jame. Banyalong kawe but me. Banlong banduk long kiba seizo. Jesu unsin haga jingem jangi. Ni bendu no yame. Namarga jing long jangi. Marga jing dom ka jimbita. Na marga jimbam eat iweya weipa. Jesu yelam yengi shaka hakasot. Yelam yengi shaka jing rebole. Yelam yengi shaka jing dip. Yelam yengi shaka jing e kabajiliu. Yelam yengi haka boj jing sanshari alade. Bagindup yaine haka jing gotcha me ben yeshar hem yame. Ben eat yaki himen ke para chogiru. Jesu karko kardoru yaki bapangi bashitam. Iba shimenda haga nega maus Bakhuid. Baginangi oporta mai halor ka dekotmen. Lembaga nega jingduai ka bangit perlon. Lembaga jingduai yaro. Lembaga jingai tilu Jesu shimdi pura yagi.
Rengkat ban kijing tolot ni wan shame Jesu karko kardo yengi kamtame yakini ki himmen ke para ki bashimanda online hagane ka mas Bakhuid bagini ka mensiam ban map bagini ka mensiam ban shania tele telan yame bagindo bla ban kotkar par yame bagindo bla ban aite hame ya ke jing tolot ke jing dona ke jing bang jing shitam baro kamtame ki batya ha ki hospital ha ki ICU trekam halo chunge menda hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 la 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 Jesus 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 hallelujah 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 to nginia tuwai enda habala pen kalain yangi daga jimbam bakenja bening ngikar padrit yame gotrai ba da kababut yaga jingikai matir Justin Bakhuid ngilla ban yaine haga jingsongu nagabinda kinige jingai kibangila yopidiam dau Chris utrai jangim utrai undon rengka batpim Blay badan bor baran karko yapi upa baru kun baru mainstream Bakhuid ya lesuk man penbana ka kubar babhajung utrai daga jingim ka jumpi Isogo yau play. Nabar sanspa laikusan. Sanspa laikusan. Sim Bakhuid, Barang Baba Nyngkong, Juman Tamat Baraboy, Jinam La Jinam, Amen. And the right Jesus Christ, Jinam La Jinam, Amen.